Hadap de jing kemen sa isi ni kapor ga bang yo banya kren bat pi haga ni ga step ga menta na ktien ga jong blei nga dap de jing kemen na ga si sngi pi ngap ni ktien ga jong blei ban nga snol ho ye ni ga wai ha pi ngap ni ktien ga jong blei fi yo dang jingker khu pi ke ba ngap chisha ga ktien ga jong blei ke ba ngap te sta bat pi ke ba shashkot te sta ga ktien ga jong blei nga don ni ga guarantee shi spa na shi spa ba ga jing em ga jong pi la pen kala bangangai la pen kala na ga jing so si sha ga jing kemen la pen kala na kata ka jing thang sha ka jing thiang la pen kala na kata ka jing tlot sha kata ka jing yo bor la pen kala na kata ka jing sha job sha ka jing job la pen kala na kata ka jing dum sha ka jing shai la pen kala lot na ka jing duk sha ka jing rispa bat na ka jing yap sha ka jing em shisha habangi ngi ngap ya ka ktien ka jong blai ka don ka bor ban transform ya ka jing em jong pi banga sngongo dan apreng jong pi men shwa phimlong kum ba philong menta pi kup ya ga jan kup ka bathar ga gm ga jong pi fis oc pala men shwa wan ga jing e batang malum malaro fila do men sim fila khuslai fila yam fila jaw ban edmot edmat fila lenyar phim tip shu teng teng fia phim kendo shu shasun phim hyar shu kendo ru fila kulmar rei menta nga aingo U Blei ba haba piwan hakmat jong blei ba fila shakri utra ba ki jing e ki wan am phim snow shu ba philong kum taมันช่วยพี่คุสไลนำตาวนิวล็อกจงพี่เบากับจิงกับปัทาร์นรีมันตาปัดพี่สงบกับเลยเลยชั่วกตากับจิงกับจงพี่น้ำมารบัมได้บับพิลาลงเมลียนเรนน้ำมารบับพิลาเดียงอีกับบอร์กับจงเบลย์บางสงบเอาพี่เปลี่ยนอีกับเตียนกับจงเบลย์พี่เปลี่ยนอีกับบอร์กับจงเบลย์น้ำมารฮาวเบลย์กับดอนกับจิงก์แมนมาอุตราให้บางอีชักรีดูสเอมจงกับจิงสุกพี่ยอดเดียงอีกับจิงสุกพาบักฟิดอนอีกับจิงสุกกับบ้าบลกับองบักจิงก์แมนกับจงทรายกับลงกับบอร์ยาฟีแต่เด้งตาฟิวเดียงอีกับบอร์มินตากับดาวกับลงน้ำมารบักเตียนกับจงเบลย์กับอดอนหักกับดอนนวดจงฟีแล้วอดอนนับเลี้ยงจงฟีปัดพี่ดังสดังบันสงับอีกเตียนกับจงเบลย์บันสงบทุอีกเตียนกับจงเบลย์วันนุ่มดูมันเสียมนั่งยัยสงับนั่งยัยเป็ดนั่งยัยเป็นเล็กจิงมดผู้ซ่อนอีกเตียนกับจงเบลย์บางไงนั่งนี่ชักมัดง่ายการันตีพี่ตั้งหับปนเรียวบนายกับจิงกับจงฟีละกลาลดน้ำมารบฟิชาสกอร์กับเตียนกับจงเบลย์ดันชิบุนับเด้งจงพี่หากนี่กับปอร์เลเซ่กุมโนพี่ยอเป็ดอยากนี่กับวิดีโองักว่าบันองฟีคลิกเบ็ดสงับบูทรายอุดรบันเครนอยากกับจิงกับจงฟีบางความบันองฟีกันนี่กับสงีกับจิงกับจงฟีกันน้ำซาคุมจูลาดาฟิชาสกอร์อยากกับเตียนกับจงเบลย์กับจิงกับวันลาฟิชาสกอร์บัดฟิชาสกอร์พี่สโนว์บัดพี่สโนว์กับจิงกับวันบัดชีเซียนบัดวันกับจิงกับเป็นสโนว์พายU Blei Maka Bible ka ong klem ka jinget mla ben personal bhai U Blei la pila yo shai ka jinget ka personal bhai U Blei pa si sien wa pila personal bhai U Blei ya ga ei ka fi don kam ka gm ka jong fi pin i ki kamba ki ba kraw ya ka ba Blei le ka gm ka jong fi ka Bible ka ong da to personal bhai la di how try te una ka jing kwa ka donot ka jong fi la pi kwa ben shakri Blei U Blei am un le ya ka ta un ai bor ya pi hoi bun sin pi kwa ben shakri U Blei le fi kam sin jam la kalan na khram Fila kum butut, fila kum orno, asyaka perthai, bakalo kum baklano, namar ba fidang persang ban shakri U Blei fi sngorem, tentang fi sngo type no, lenga kwa banong fi la fila shashkor, ba yai shashkor ki ktien ke jong Blei, la PPI, nagawi ka senjam, shakawi senjam utrai un long ka bor fi. Bolsin fi persang ban imhi da ka bor breu ke jong fi. Fi persang ban imhi da ka jingla breu ke jong fi. Fi sngo biang fi sngo la ongan shakri hi dala di U Blei. Klem ka ktien, klem ka bor man sem ba khoi. Ngakwa abanong fi chispa na chispa la tikina ba fin kalon pin or bat pin sharem re la da pi pi osno ka tien jong Blei ba la ka tien ka jong Blei ka don ka don jong fi ka don ka jinkman ba ka babal ka ong ka la fla don ka tien ka jong Blei fla don u try ka jim ka jong fi ya ka ka ba pi fin le ka dei bi tang man shurwai ban shero ban shumani ba u try hoi ka don ha ka jaka fi ni ka jingtam hang ne ka ne kam dei ka jingtam ba shna mano ka ne ka dei jingtam ka bala yo inspiration la ne ka bala yo jingpen sle na U Blei ki jingtam baro ki dei ki buan U Blei ha ka babal ka ong ka talangi pule ka sam chi spa san pho ka babal ka ong kam ne tu ya ro ya u da ka jingriu ka turoi tu ya ro yu ka nebel ba ka dui tara tu ya ro yu ha ki kanjari ba ka jingsha tu ya ro yu ka jingtam ksai ba ki sharati tu ya ro yu ha ki ksing ba jam tu ya ro yu ha ki nakra ai ba ka ki baro ka penhar men sim kan ya ro yu try tu ya ro yu try ngin ya ro yu try da ka jingtam ngin ya ro yu try da ka jingput da ka jingsha da ka jingrumai Bangangai, lada fi ruai, fi shat, fi ro U Blei,
kat ba pinang yaro U Blei kat ba pinang penkrau U Blei ki jing baro kila nang ret ba kinomla aban yele ya pi ngala keren gini gisgi bo Paul bo Silas kila roi ki ro U Blei sisa ka bendi kala pat kala pra da sisa ki kerdop kila tua kila play kita ki jingkang jong ka bendi ada fila you try fi sedang ban rai ban yaro you try ban pen crowd you Blei compare fi dan ka bendi ka bakom do fini ibe ka kamba jong Blei hoi David ular rai bo David ular tam ki jing tam ki jong uksot yo badan how sol wa ban mi ki ksot you ki badan hing jong fi ki ksot you ki ta ki batai ba khom ka ying jong fi da ki khon jong fi la ki lock jong fi na ka lock jong fi ki bahaying ba sam jong fi da fila you try fi sedang ban yaro ka teng jong try la phim nang man tem jing tem ro Blei wa ai pi yan de jing tem sai ka bi phok sai ba ka ta ka dei ki kti san tha ra ya ro U Blei la biang pini be ka kamba ka jong try ta dei ta pen kraw yo try ka ba ke thui ka ta ba ka don ka nong kanan kani ka nong kanan namar ka khon jo ka yok soi ka lawan cho Jisu ba ka lawan i ku mau Jisu ka ba neng kong i ku ba umpet ya ka haduk bagi sendan ki om plat noi ka prepare noi ka semua kelot ki skor ba kawan nadin hadin dah bakil ong kum ta ka dambat ka money you try ka babel ka ong ba ka money you try ni ka brio hadin tau Jesus sedang menkren bu uang ini ki kintien uang ngalawan tang ka bantai ki langbrot ki baja jo ki Israel hari ong khaman nam ta jong pa ko nong kanan khaman nam ta jong ngawan nang kong na ka bantai ki khon ki Israel kong compare ka ta kalau yam, kalau niar, kalau mani, try hanta. Harin tahu Jisu ang ngam juai, jing bam, jing kon, jing kisau. Kaya ko bakal le, kaong kumni compare. Wan kisau ki bam, kita kebeluet, kebahap, nak kemit, kijong, kikenrat. Try kaong, ngan ya rob ya me, ngan mani ya me try. Mengatip me kraw palat. Lada mele ingatang na kabarit ruem, lada me ai tang kata kabeluet, kebahap, nak kemit, kijong me. Lada me ai tang na kata kabarit tamru. Kalau biang ingan man me kraw palat. Pagkata kada kijing sya lada pipen kraw U Blei. Lada pipen kraw you try. Kumba pen kraw kani kanong kanan, try ong ani kijinget jong pa. O try da lengoy kijinget jong kani kabreu. Ya kijing sya kala di man sngorem. Kalau di ben pet nang tahan rem katip ba dei tang try ba kraw. Bo kraw do kata-kata ba kamdan attitude show akmat jong try. Maka yang akmat jong ba kraw. Kalong ayu maka kamlong ai lada ka ong ba dei ksau na kampoi ka ksau mau dan ne ba kraw. Maka kamdan value ai ro akmat jong try ka small tho i kata. Tong try lada me ma ai ngatang da kata ru ka ba halwet ka ba hap na kamit ka biang ki ksau ki bam i kata. O Jisu da semua komen namar bagani ka breu ka pen kraw try ka money u ka itu e jing kraw jong try o try shu ong bet kilet na jinget jong pa ka pen kia ka khon ba ka ta clip mat hi kita ki ksoi ki bate ya ta ka khon jong ka ki haban pat ki haban mi bagani khon ka yo jing lai do tani ta ka abnong fi ni ka sngi ka mamanta money u try shikri u try ka bible ka ong ta shikri u try da ka jing command shikri u try ha ka jing janai Shakri utrai ha jing shatting. Shakri utrai ka babel kong. Ha ka jing roi ba ka jing ro. Ka babel kong kata tu shakri utrai. How men sim para ka jing shan mal kita ki nong mani ke bashisha. Bangangai la pile kom ta fin ibe ka kamba ngasno utrai ai bor fi le kata what you type in money utrai. What you type man yero you. Pen kraw you utrai le pen kraw you jing ai fi dan pen kraw you fi ibe kamba jo Blei. Ini doa yang nak pora mentah, haleluya. Finang mentem, waju tem nak mentah ke pertei, waju tem nak mentah jong no, tem nak mentah utrai. Boleh ulah ai fi ni kiti, ulah ai fi yang nak jingla, ulah ai fi yang nak talent, ulah ai fi yang nak sap. Nah tem nak mentah jong no, wat tem meniok pisah ni, shu tem meniok pisah, tem meniok ai kebeneng. Wat tem meniok kamai, tem berpinia roh U Blei. Lalu fi asyakri utrai, pitrai utrai un kerku ya fi. Un kerku pelat namar ka babel ka ongi kata. La fidon ka jinget am. Kising samla kila man kerdo kila man syak tangan. Ndre kita hi ke bawat U Blei. Kita gi besyakri U Blei kinam kerdo ye ke eru. Ding tau Jisu ong ini kintien. Wala da piwat shoi ke himang ka jong Blei ba de ka hok ka jong u ye ke baro on sailang bat tam hapi. Unai tam. Tading ta wat nam khuslai U Blei un ai palat. Banyak kata ka ba pipi pan palat banyak kata ka ba pipi kerpat kat kum kata ka bor ka ba trei hapo jong fi ka bor juga jinget ka bor juga jimane ka bor juga jiro ka ba trei hapo jong fi boleh ai palat banyak kata ka ba pipan Efesus no balai dekat arpo ka keren ni kata
Kau berdua ini nampak jong fi kan dekat I man same fi shisha wanum tem nak nampak pertai wanum lagi nampak pertai nampak pertai ke dega bapai ke pertai ke dega belak no ke pertai ke mentoi ru MP ke mentoi pim deu entertainer ban entertain ye ki breu pi deu worshipper pi deu unong mani jong blai finang man roi nampak jong try finang man tem nampak try abi ki pops ki clubs barok kin kelas shaki praise clubs kita ki disco clubs mah ki disco na ki clubs kin wan na ka jong ka pertai kin kala jong blai klesi no mo cha go discotheque I know the praisotech kin ya shat kin ya rawah ki clubs ndai ba money ki soit na ba shakri ye ki breu ndai ban shakri you try bala dangi e you try fini shisha ya ka jing kala e jing karku blai karku e fi tara shakri you try jing tam ki nebel ki dutara ki nakra finang tem drums tem finang tem lead guitar tem keyboard finang tem ngono duit tara finang sing kena kra tem hallelujah finang tem violin finang man put ya kata bisli put hallelujah try it ya fi don't come pelat gi nong tem jong tem nong tau try ngam jiwa ha pi try utrai nom ai fi kan ma bo blei jungi dei boleh ben dei bo klem akor la fi shakri nom ai unai bet Nada dia beneng uai, mai kata ke jindan kam fi. Ke Bible ke keren kata my God says supply all your needs according to his riches and glory. Boleh jangan pendam na ke jing kerdo jang fi barok kerkum ke jing krispa ke ho krisa ke buram. Teneng ta le fi pensong bahayo blai. Hallelujah. Ke jinget ke jang fi ke pensong bahayo blai ba uta bo wan hajan jong blai unget bo blai udan. Baru ai nong ni kita ki bawat you. Sin fi wat you blai, sin fi shakri you blai. Isin fi ro ik tengge jong tra hallelujah finum do ya kanong ong tra ini duai ne ka por menta ini duai pi ke blak mani tra mani sedang man mani ba pi empat mani sedang man mani menta labiang ke por ke lak jan ban lak jan dei seli mani so sya beneng pi padang yang melen bak ne pertai labiang ha beneng gi angel gi ne ap pi ben yarwai lang choir beneng ki angel gi jong tra hallelujah ka don ke jing rai ke jing ro ke jing mani beneng pin mis ka dia kata fin benut sedang do menta sedang lalu mentah hallelujah ngine duai try ne kapor nga duai ko konrat begini ki kon ni jama ki la mani me ko try ki nang mani sho ki bero me ko try ki nang yero sho ki ba kerkhu me ki nang kerkhu sho phi nang long ru ka jing kerkhu ya ka hima ka jong blai hoi phi ong atem tau try ngam yo ru try utip kham hai phi Teman kerhai man laga sngia ke kam ke jong try na mar kata ke jing 3 minit ke jong pi kam Shillong le no ho try ong ktien ke jong blai hallelujah blai ai nong ye kita ken ki be shakriu kita ki bru ke shep ting ke be ya ke lenti ke jong ba blai ong an kerkhu ke jing 3 minit ke kti ke jong pi ba finom le no kata ke jing 3 ke jong pi kanom le no kata ke jing step ke jong pi kanom le no kata ke jing 5 minit ke jong pi try ong an kerkhu ngan pen yo thia iti ki be ki jong a ong try ke jing 3 ke jong pi ke jing mane ke jong pi ke jing le fi ke Shillong kum ka be yo thia ka jing kerkhu ka lawan la kawan ka jing jofi ya pi ke bedang dan ka perthai bedang tam ka perthai ke bedang mani ke perthai ke bedang ya don perthai wan no la biang utrai khat fi hallelujah that ke bor jing dom ki bor jing baman baro ki bor ba shupanon kam ka ye ke jing ke jong fi ka perthai ke shupanon kam ke use ya pi anda kala dap kala berat fi shu jok ha ka kertai ngu jisu nga klan ni kata pa pinwan ban shakri utrai maru blai upanon buram ya kita gi upanon buram ya blai no ana ya fi la da fi ana ya hallelujah ngadua ibu try wong kita give shakri yang ukpa jenga ubah beneng un pendon nam yaki ngai u try if you don't come you can nam u try I can nam if you pelong popular pelong famous if ong ktien ke jong blai no yanes long ba khalar pun reo ngadua yang kerku if you kerteng ke jong Jesus sangero ka to perthai baro kam dan jimentoy sedang ban shakri u try ena ka to jing tem perthai jing rai perthai baro hallelujah sedang man rai ban yaro u try shakri u blai if ni ke jing kerku na mi sem ngi stain si kan wan ke jim jong fi Jingkar Khubor kan jadok jingkar Khubor jaman sem barak. Teng Jesus ngadwai nga ai ngo amen and amen praise the Lord. Tran kar khu ifi. Ngin saya syam la da fim don jakatem don jakarwai wan sini potternet ngidon kam sibun kinong ruai kinong tem wan. Ngin yo ban ruai lang ngin yo ban shakri lang ngin yo ban ya mani lang yo try. Tran kar khu ifi ngin saya syam sawani kin do nga. Tran kar khu ifi ku bless sibun. Amen.